Welcome back my YouTube channel. Hato phi kwah ban kren phareng? Peit ïa kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe. A tree is known by its fruit. Khasi, ïa u dieng la ithuh na u soh jong u. Cleanliness is next to godliness. Khasi, ka jingleh khuid ka long ka dak jong ka jingriewblei. Patience is bitter, but its fruit is sweet. Khasi, ka jingïaishah ka kthang, hynrei u soh jong ka u thiang. First come, first serve. Khasi, uba shuwa u ïoh shuwa. Somethings is better than nothings. Khasi, khyndiat kynshoh ka kam bha ban ïa kaba khlem leh ei ei. United we stand, divided we fall. Khasi, tylli ngin ïeng, saphriang ngin kyllon. While there is life, there is hope. Khasi, katba dang sah ka mynsiem, dang don ka jingkyrmen. Self help is the best help. Khasi, ka jingïarap ïalade ka dei ka jingïarap babha tam. Charity begins at home. Khasi, ka jingleh isynei ïa kiwei ka sdang na la ïing. Honesty is the best policy. Khasi, ka hok ka long ka buit kaba bha tam. Practice makes a man perfect. Khasi, ka jingpyrshang ka pynlong ïa u briew ban long uba janai. The pen is mightier than the sword. Khasi, kham khlaiñ u khulom ban ïa ka waitlam. Prevention is better than cures. Khasi, ka jingïada ka kham bha ban ïa ka jingpynkhih. No pain, no gain. Khasi, khlem ka jingpynshitom ym ju ïoh nong. Empty vessel sound much. Khasi, ki khiew kiba thylli ki sawa bha. I hope this video will help you. Khasi, nga kyrmen ba kane ka video kan ïarap ïa phi. When you lose hope, remember that God always be with us. Khasi, haba phi duh jingkyrmen, kynmaw ba U Blei u don barabor bad ngi. We need to support each other. Khasi, ngi donkam ban kyrshan iwei ïa iwei. Your support will inspire others. Khasi, ka jingkyrshan jong phi kan ai mynsiem ïa kiwei. Don't forget, like, share and subscribe. Bye.